Kubli Chibuni Pigi Paralog by each Zen Patagani Gapor, Napia Sobai Fish, Voice of Kasi Channel. Kaikabanga Kwabania Kran Mentakalong, Shapanganika World Cup Final, Kabansalong, Shibet, Katar Shitang. Te Nashukwaban Bu, Kawiki Jinkali Pigi Pajba, Jonga Jajban Rukasi, Mano Banjob, Hakanika Final, Ka Spain, but Ka Argentina, Baro Arteliki Tim Kilongiba, Tibet Ba, Ka Argentina Ruka Tibet, but Ka Spain Ruka Tibet Ba. Te ngingim tip mo mano ban job tang bang asukwa ban ya tu ipi kadon kata ka kubor kabangan saya tu ipi mano ban job hakane ka final katkum ga jing yo i jonga lane katkum ga jing so thu jonga lane katkum ga jing sngo jonga hapo mensim lane ha ga jing mut perkat jonga mano ban job dengan saya tu ipi te ngap di kane ka video na du ka basdang bat hadu bakut te pin syai bat pin satip mano ban job te Kawai ngi squad ban ya tu EP ka jinglong jong ka tim Argentina ka jinglong jong ka ni ka tim ka ni ka ri kawai ngi yo i ba ka ni ka ri ka baya tali ba ki player bar kho jong ka Argentina kia burom iwe but om tang kata kia iwe but om tang kata kia tali but om tang kata ka thong jong ki kam da dei than ban yo award mano la ne ban yo ka burom tang uwei na ki na barok khoi ki player henrika thong jong ki barok khadwei ngut kalong ban job i ka final lane ban job i ka world cup ar hajar ar pun riu kata kadika thong jong ki hakani ka world cup ka bamenta tena kata kadau ko ki para bai chunga kani ka por ki perlok na kwa ban ya thu ipi kat kum ga jingyo i chunga bakano kanu ka tim lane kanu ka snong ne kanu ka riam ka bai le kai football haba ka kidon ka ne ka wei ka jingmut lane kata ka jingetli kan wan ra be ka jing job ki lane kata ka bor ka don be ki namar ka jingetli ka long ka bor te menta tong ini ngap agani ka bor ka bamenta mano ban job kat kum ka prediction jonga lane kat kum ka jingyo i jonga lane nga sikwa ban predict ya ki pajba kanang ba pinya sontanan bat kum juru lada piru pi kwa ban predik mano ban job sa comment hakani ka por ka bamenta tekat kum ka jingyo i jonga ba ka Argentina hakani ka snam ar hajar ar pun riu kala ban ra ekani ka world cup final bat kala ban penlim ya ka Spain kadau ka long kum ne lada ka Argentina bar khoi ki player bar khatwei ngut ki tali ki long confident ba ki long slur ba ban job ekani ka final menta ka medam sapet kan sa job namar bad ka daw ka long ba ka Argentina ka trang ba ban job namar ba balai umisi uang ba unsai shong thaj no kadai ka last world cup umisi ta ka daw kin ya le kat la ka diai da ka bor jongki bat kin sei ki buit ki bor ban job ikani ka final ka ba menta te perlok bi i kani ka long tang ka predict jonga mo ka banga su tarai lane su antat kumba ong ke ketin kasimo prediction lane ban su antat mano ban job tekat kum gajing antat jonga kat kum gajing yo i jonga kalong ba ka Argentina kan sa job menta kamet te dan apreng jong pi ki ba support di ka Spain ru lele buat snow ne wat dom nga nginya it para kasi kalong takani ka dai tang gajing prediction te kamut dai kadai tang kata kaba ngisu antat te don apreng jong piru ki bah kwa ban antat ki bah kwa ban komen ki kwa ban ong bak kan job ke Spain ne ke Argentina ru pila ban komen hakani ka por ke bamenta hari kat kum ge jingyo i jonga lada ka Argentina ka long confident ka long slur ba kumba kala rai ban penjob ya kani ka World Cup ar hajar ar punru namar ba umesi unsai shong thaj no kalong ba lada ki long slur ki ya teli biang kum ki junglong hakini kisngi ki beladap ka Argentina kan sara biang ya kane ka World Cup final hakini ka por ka bamenta te kublai shibun saya like share ba subscribe ki video jonga berkum juru ya pi ki bom kersan ya ka Argentina ro lane ki bom kersan ni ka Spain ro ngai kublai ya pi baro aliang ki ayumo ki nong kersan mo ki ba kersan ka Spain bet ka Argentina nga i lang pi baro kani ka detang ka banga su predict lane nga su antat kat kum ka jingyo i jonga te kublai sibun hakani ka por ka bamenta tong ini leg ban ya pet no e kani ka World Cup ka man salong haka khatar siteng te sibet ngam tip kani ka prediction jonga ka dei ne kam dei henry kat kum ka jingyo i jonga ngala yu i ba ka Argentina kan sa job bet hakani ka final
final World Cup ladaki ya teli ladaki longsur berladaki nervous ha pedang jing le kai jongki berkat